Hato ka jingdon jong u Duran bad ka klub Al Nassr ka pynslem mo ïa u Cristiano Ronaldo ba un poi sha ka 1000 tylli ki kol? Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba phin share, like bad khamtam ban subscribe. Ka jingïalehkai jong ka klub u Cristiano Ronaldo, kata ka Al Nassr, ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep jong ka ha ka 7 tarik jong mynta u bnai, pyrshah ïa ka Al Fayha. Ha kane ka jingïalehkai, ka Al Nassr ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Fayha haduh da 3 la 0 kol. Bad ha kane ka jingïalehkai, u rangïalehkai uba dang 21 snem jong ka ri Colombia, kata u Jhon Duran, uba ka Al Nassr ka dang shu dep ban soi na ka klub kaba ïalehkai ha ka English Premier League, kata na ka klub Aston Villa, ha ka 31 tarik jong u bnai January mynta u snem. Une u rangïalehkai ha kane ka jingïalehkai kaba dang shu dep pyrshah ïa ka Al Fayha, u la ïoh ban thep haduh ar tylli ki kol. Katba u Cristiano Ronaldo pat u la ïoh ban thep shi kol. Hadien kane ka jingïalehkai, da ka jingïoh u Cristiano Ronaldo ban thep tang shi kol, katba u Jhon Duran pat u la ïoh ban thep ar tylli ki kol, don ki fan kiba pynpaw ïa ka jingsngew jong ki ba kane ka lah ban pynslem ïa u Cristiano Ronaldo ban pynpoi sha ka 1000 tylli ki kol. Hato kane ka lah mo ban long? Ngi ïohi ba une u rangïalehkai uba dang 21 snem jong ka ri Colombia u long shisha u rangïalehkai uba tbit mar pynïasoh ma u sha ka klub Al Nassr. Lah ban ong ba ka Al Nassr ka la kham kiew khyndiat ha ka rukom ïalehkai. Hynrei ym lah pat ban len, dei hi u Cristiano Ronaldo, naduh ba u wan ban pynïasoh sha kane ka klub, u la pynkiew ïa ka ha ki rukom ïalehkai ha baroh ki liang. Bad ha kajuh ka por, lah ruh ban ong ba da ka jingwan pynïasoh une u rangïalehkai uba dang 21 snem jong ka ri Colombia, ka Al Nassr kan nang kiew shuh shuh nangne shakhmat. Namar haba peit ïa ka rukom ïalehkai une u rangïalehkai uba dang 21 snem, ngi ïohi ba u long shisha uba tbit bad u don shisha ïa kata ka sap kaba kyrpang ha ka rukom ïalehkai jong u. Namar ha ka jingïalehkai mynne ka miet ha ka por shiteng synñia, ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Ahli Saudi. Ha kane ruh ka jingïalehkai, une u rangïalehkai u la ïoh hi ban thep haduh ar tylli ki kol. Bad ngi ïohi ruh ba ka Al Nassr ka khlaiñ bha da ka jingdon jong une u rangïalehkai. Wat la ka la hap ban ïalehkai tang da 10 ngut ki player naduh ka minit kaba 47. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Al Nassr ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 32 lyngba u Jhon Duran. Bad haduh ban da kut jong ka last step, ka Al Nassr ka la tam ïa ka Al Ahli Saudi da 1 kol la 0. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, mar shen sdang kane ka jingïalehkai, tang 2 minit, kata ha ka minit kaba 47, u Simakan jong ka Al Nassr u la ïoh ïa ka red card ha kane ka jingïalehkai, hadien ba u la tynrah da ka tymbuid ïa u rangïalehkai jong ka Al Ahli Saudi, kata u Tony. Kumta ha kane ka jingïalehkai, naduh ka minit kaba 47, ka Al Nassr ka la hap ban ïalehkai tang da 10 ngut ki player. Bad ka Al Ahli Saudi ka la ïoh ïa ka kabu ksiar ban ñion tyngeh ïa ka Al Nassr ha kane ka jingïalehkai. Bad dei ha ka minit kaba 78, ka Al Ahli Saudi ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Tony. Pynban ka Al Nassr kam shym la noh mynsiem bad kam shym la tlot bor ban ïakhun pyrshah ïa ka Al Ahli Saudi ha kane ka jingïalehkai. Kumta tang 2 minit hadien jong kane ka kol, kata ha ka minit kaba 80, ka Al Nassr ka la tam biang shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Yahya. Kumta ka Al Ahli Saudi ka la pyrshang hi katba lah ban trei shitom khnang ba kan ïoh biang ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Al Nassr. Hynrei hapdeng ka jingïaleh bad ka jingtrei shitom, ka Al Ahli Saudi kam lap ban sngewthuh, ha kaba ka Al Nassr ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar ha kane ka jingïalehkai lyngba u juh hi u player jong ka, kata u Duran, ha ka minit kaba 88. Hadien jong kane ka kol, ka Al Ahli Saudi kam pat hun tang katne, hynrei ka dang ïai trei shitom hi. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, ka la ïoh ban thep sa shi kol lyngba u Al Abid, kata ha ka minit kaba 90+8. Bad haba kut ka jingïalehkai, ka Al Nassr ka la lah ban pynlem ïa ka Al Ahli Saudi ha kane ka jingïalehkai da 3 la 2 kol. Kumta une u rangïalehkai uba ka Al Nassr ka dang shu dep ban soi na ki ar tylli ki jingïalehkai jong u, u la ïoh ban thep haduh saw tylli ki kol. Lyngba kane ka jingjop, ka Al Nassr ka dang don hi ha ka kyrdan kaba lai ha ka miej ïakheiñ point da kaba ïoh 44 point na ki 20 tylli ki jingïalehkai kiba la dep ha ka Saudi Pro League. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.